Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Nga ngay video na padang kamay kaphat kabakoy kabakya. Te kabanong kong hi nga shwa bangan sedang ya kaneka video nga kwa banay ko play pi way by way ba support ya kaneka channel jonga nga post ya kapor. Te bun phanap deng jong pi ba itanat ek videos jonga tengah sengau comment shik adai te blayon kor kuya pi baro yo la se dana padeng jong pi ki comments bangam la ban reply mo bangam la ban jubab te what's ngau ngan persyangkan bala ban jubab ek question jong pi ya ki jengkali jong pi ya ki comments jong pi te sakaweru ka Christmas kala jan mo aku ban ai ku blay adwan Christmas se phi baro ki ba pe ya kaneka video pas ngau tanat ban pe ya kaneka video jonga te nang support shushu ublayon kor khuya phi ba ya kayeng kasem ko jong phi baro ba ngau tanat ba support ya kaneka channel jonga na ka po sha ka po te ka topic jong kaneka video ka de shapangka winter skincare kumno bangin sumar ya ka snedo jongi lada ka snedo jongi ka terkhong palat kham tam ha ka por talang dengan ong shwaya phi ba ka skin ka jonga ka snedo jonga ka long oily bha ha ka poliur tang ba menta pat ka skin ka jonga ka la long terkhong khandiat te yo le se don apeng jong phiru ba don ya ka jo ka problem mo te phikwa ban change phikwa ban pan kalai ki moisturizer but ikiwe pat ki skin care products kham tam ka po talang te kane ka video kan yarap e phika to ka ne ba phen choose ba phen jet iki product pa kum no ba phen podon kam la da phi tar khong palat kas ne do te ka banong kong hi ba nga kadaw ba nga shoot ya kane ka video ru namar ba bon phana preng jong phi ba kale nga kong yathu yang ngi mo yakini ki moisturizer ba kumno bangin podon kam mo te hakane ka video ru ngan batai phi ka to ka ne kham tam lada phi jet iki moisturizer mo bad iki sunscreen bad iki face wash kum toru jet bha yaki ingredients ba kumno ba phen podon kam ha ka skin ka jong phi lada ka sne do jong phi kalong tor khong palat lane kalong sensitive palat mo nga kwa ban ya thu ya phi yaki ka to ka ne kini ki daw ba balai ka sne do jongi kalong tor khong palat kum to te kadaw ka banong kong ba kade na ka jengkala jong kane ka suin beneng na mar ba ngala de ban ong ya phi ka skin ka jonga kalong oily ha ka poliur tang ba mentapat kala long tor khong khandiat te kade na ka jengkala kadaw ba na ka jengkala jong kane ka suin beneng te kadaw ka ba arpan ba dang don nak deng jongi tharai ki bom tem ba balai ka skin ka jongi balai ka dor khmat ka jongi ka tar khong palat kum to kadaw ka ba ar ba yo le se don ap deng jong phi ba padon kam palat ya ka ka ba khluit ha ka dor khmat ka jong phi la ne ha ka por ba phi sum gum to te ka taru ka de ka we ka daw ba ka la bha ban pan tar khong ya ka sne do jongi de tang ha ka dor khmat ka jongi ha ka met ka jongi hi baro ma te la da don ap deng jong phi ba padon kam khluit la ne bas ai hakador khmat ka jong phi ker no ya kane na marba kala ban pentor khong ya ka sne do ka jong phi kadaw ka balai ba balai ka sne do jongi kalong tor khong ka de na ka harta na marba lada phi notice hakapo bingin ang red kumto ka skin ka jongi kalong glow bat kalong best bha tangba kadbangi nang he karta kata ka skin ka jongi ru kanang kala kala kumto te kala banlong naka taru kata kade ka point banga kwa banya tho ya phi te la da don apeng jong phi ki bom pat chu ta cream la ne moisturizer ha ka skin ka jong phi la ne ha ka dor khmat ka jong phi te dang no ban ta moisturizer namar bam ban ta cream la ne moisturizer ha ka skin ka jong phi ka ai jing man toy shi bun bha kham tam ya ki to ki ba don tor khong palat ka sne do namar ba dang bun hin apeng jong ki bom sneu thu ba o balai ka skin ka jonga balai nga yo bun bha ki wrinkles balai ngi balai ka dor khmat ka jonga ka ring sti palat ngadang don tang kata snem lane tang kata snem ngayo iba bona pdeng jong phi ba komen mo ba o ngadang don tang ar play ar pesan snem tang ba menta pan ngala bun bha ki wrinkles te kadaw ba phim take care bha ya ka dor khmat ka jong phi phim da mo phim podon kam yaw moisturizer lane yaw cream ha ka dor khmat ka jong phi te la da don apdeng jong phi bom pat juta te sata no sedang no banta yaw moisturizer lane yaw cream ha ka dor khmat ka jong phi ban light na kane ka jing
terkhong lane naga jing ringsti na kador khmat ka jong phi te mentapat nganya thu ye phi ka e ka ba phim de ban le lada phidon terkhong palat ka snedo te ka daw he ka point ka banung kong ba lada phidon terkhong palat ka snedo phide ban care ban sai ya ka khmat ka jong phi da ka ka bas ai lane da ka ka ba khloi tem ngatip kalong bha yang i ban care ka ka bas ai lane ka ka ba khloi kham tam ha ka por talang tang ba lada phidon terkhong palat ka snedo care ka ka ba khloi namar ba lada phi padon kam da ka ka bas ai kala ban pen terkhong shu ya ka snedo ka jong phi te ka point ka ba ar ba phim de ban le kata ka de ka haden ba phila de ban sai khmat wat nom nyat ya ka dor khmat ka jong phi kumne mar bang ayo ibun phanap teng jongi ba shim kat balap ki towel kum to shu rop kumne ka dor khmat ka toru ka de ka we ka ba pen snew bhaya ka snedo ka jongi ma kham tam ya ka dor khmat ka jongi te kumno ba phin le bu ya ka we ka towel na ka banta ka khmat ka jong phi na ka banta ka dor khmat ka jong phi te pedon kam da ka towel balong soft kum to te pedon kam tang na ka banta jong phi wat shim kat balap kum to te kata ka de ka we ka point te sa ka we ru lada ka skin ka jong phi ka terkhong sha ka ba palat kum to ka bha ba phin pedon kam ya kine ki serum la ne ki moisturizer ha ka por ba phi dang long sngem khandiat ka dor khmat kum to te wat e ba kan terkhong palat namar ba bu na pedeng jongi haden bangila de ban sai khmat ngi le ngi tre kam mo ngi shu ngi klet ban pedon kam ya kine ki serum ya kine ki krim bangi shaita te kataru kala ban pen terkhong bahaya ka skin ka jong phi kham tam lada phi pedon kam ya ki face wash balong pen terkhong bahaya ka snedo ka jong phi te hakapor phi de ban sai khmat te nyat ya ka khmat ka jong phi shu press kumne te sata pat ya kine ki serum lane kine ki krim lane kine ki sunscreen ma phi shaita te tharai players ngau thu kumno ba phenta kine ki products te ka point ka balai pan ban sai ya ka khmat hỏi long hi ban sai ya ka khmat mo tang ba ban sai palat ya ka khmat ka jongi palat ya ka lai sen sau sen ha ka shis ngeru long te la da don deng jong phi ba sai ya ka khmat ka jong phi lai sen sau sen ha ka shis ngi kier no ya ka ne na mar kam bha la da ngi sai palat ya ka khmat ka jongi ka bha ba phin sai tang ar sen kata ha ka po men step bat ha ka por men met te ngan ong ya phi la da ka skin ka jong phi ka terkhong sha ka ba palat te ka bha ba phin skip ba phinom use face wash ha ka po men step use tang ha ka por men meru la biang te kata ka de ka we ba ngakwa ban pen kan mau ya phi na mar ba bun phanap teng jongi ba sai ya ka khmat ko jongi o lai sen sau sen ha ka shisngi kum toru tang ba kim tip pat hadu kat no ka pan snew ya ka dor khmat ka jongi ka e ka ba phide ban le phi ha ban choose bha phi ha ban jet bha ya u face wash u balong gentle bha ha ka skin ka jong phi ubam don yakine ki ingredients kum kojic acid kum salicylic acid mo kum kine kila ban pen terkhong shu ka snedo ka jong phi te ka bha ba phin padon kam kum ceramide ingredients hyaluronic acid ingredients kum kine phila ban padon kam tamba ya kito ki badon kojic acid badon salicylic acid badon mo kum kine kala ban pen terkhong shu ya ka snedo ka jong phi te care no ban use ya kine ki face wash ba long hash ba ha ka skin ka jong phi te sa ka we ru ngakwa ban pen kan mau ya phi ba ka we ka ba phim de ban le la da phidon terkhong palat ka snedo kata ka de ban exfoliate ya ka skin ka jong phi nam har ba bun bhanap deng jongi ba mo shu use ya kito ki face scrub lane ki hoi ki face scrub kum to te lada phi terkhong palat ka snedo care ban pedon kam yo to face scrub ro na mar pa to la ban pen terkhong shu ya ka snedo ka jong phi kum face scrub badon AHA BHA kum to te phila ban care ya kine ki jait product lada pedon terkhong palat ka snedo te ban scrub palat ya ka snedo ka jong phi ru kala ban pen snew shu ya ka dor khmat ka jong phi te sa ka we ru ka ba phim de ban le kata ka de ka ban pedon kam palat ekine ki serum badon bun bha kine ki acid ro kala ban pen terkhong shu kala ban pen snew shu ya ka dor khmat ka jong phi
te hoi ngam ong bam long ban padon kami kene ki serum mo kal long hi ban padon kami kene ki serum tamba pihak banang kumno banjet ikene ki products ngala de ban ya thu e pihak ka to go be ga video ro shapang ka sensitive skin kumno ki jai products bangin padon kam la dangi don sensitive skin lada ka skin ka jongi ka tor khong palat te lada pimpat pej ya ka to go video ro ske pej ya ka to go video khnang ba pinyo tip la ne pinyo jeng mentoy na ka to go be ka video bang apply te hang ne ru ngan ong biang ya phi ba lada phi tor khong palat ka sne do jet iki serum ba long gentle hakas ne do ka jong phi kum hyaluronic acid serum kum ceramide serum kum kine phila ban padon kam kum vitamin C serum ru kala ban pentor khong khandiet aka skin ka jong phi te la dakas ne do ka jong phi ka tor khong sha ka ba palat kum to te phi kwa ban jet iki face wash la ne cleanser ba best na ka ban ta ka skin ka jong phi ta ma phim tip ban jet da ki e ki face wash te ngan ong e phi hang ne jade ya u face wash la ne cleanser badon ya kine ki ingredients hang ne badon niacinamide ingredients badon glycerin ingredients badon ceramide ingredients badon centella acidica ingredients badon hyaluronic acid ingredients wash khnang ba unam pen terkhong yakas ni do ka jong pi te kaju hi ha u cream la ne how moisturizer ru badon ya kine ki ingredients kum hyaluronic acid ingredients kum shea butter ingredients, kum cocoa butter ingredients, kum squalene ingredients, ceramide ingredients, bat ki ingredients, the tharai plus ngau thu hi, kum kino ki jai ingredients, pin kum kino ki jai face wash, kum kino ki jai cream, pin padon kam lada pidon terkhong palat kasni do. Tharai playos ngau ya ka e ka banga ong ha ka video, ka e ka ba pim de ban le, te ka e ka ba phide ban le kumno ba phin jet ekne ki moisturizer cleanser but sunscreen te jet ekne ki cleanser moisturizer but sunscreen yakine ki badon ingredients kum kine ngala de ban mention hakane ka screen room te ngan ong biang hang ne ba lada phi prodon kam sunscreen te lada ka te lada ka skin ko jong phi lada ka sne do jong phi ka long tor khong sha ka ba palat kum to te jet yo sunscreen badon green ba long creamy but ba long lotion formulation kum to khnang ba onam pentor khong yakas ne do ka jong phi te ka banong kong ka badon kam bha hang ne kata ka de ka moisturizer ma moisturizer ka de ka we ka badon kam bha la da phi tor khong palat ka sne do badon kam yo moisturizer ba long best bha nak banta ka ba nak banta ka skin ka jong phi la da phi tor khong palat ka sne do etangan mention ya ki ka to ka ne ki moisturizer ru ha ka ne ka video khnang ba phin yo I phin tip ban jet ekne ki moisturizer ba kumno ban pran kam la da phi tor khong palat ka sne do sa ka we ru ngakwa ban clear hang ne ba dona preng jong phi ba ong ba o la da ngi tor khong palat ka sne do te mo ngi teng ban pran kam yo sunscreen badon high SPF kum to badon 50 60 badon mo 40 50 60 SPF kum to te em der kum ta phla ban pran kam la da pidon phila ban pran kam yo sunscreen badon 40 50 60 SPF ro mlele tang ba ngan ong ya phi hang ne lada phi shu shong hayeng gum to phi phim da expose than gum to hasngi te phila ban pran kam gum sunscreen badon 30 SPF badon light pale SPF gum to ro mlele tang ba lada phi expose palat gum to phi le jing le lane expose tray gum to te kabha ba phin pran kam do sunscreen badon 50 SPF above kum to te banta pat ngan ya thu ya phi ki kato kane kini ki products recommendation na serum te phila ban jet kum dot anki ngala de ban ong ya phi dot anki ru best bha dot anki ceramide serum jet kum dot anki repair barrier serum ceramide serum te phila ban pran kam kum cosrx snail mucin nutoru ngala de ban pran kam mensua tang ba menta pat ngam don shu yo botol ngala de ban ma pelot te ngam don shu yo no botol te ngam la ban pani phi teo toro la bha ban hydrate ya ka skin ko jong phi la da ka skin ko jong phi ka tar khong sha ka ba palat la ne ka long snew palat kum to ten kam kum hyaluronic acid serum ro na minimalist hyaluronic acid serum na dot anki na plum kum to ro best bha persyang ban wat ikne ki products kan bu ka ne ka screen
te kum kini ki jai serum phila ban pron kam lada ka skin ka jong phi ka tor khong palat kum to te ka product recommendation pat na ka banta cleanser lane face wash phila ban pron kam kum simple face wash cleanser phila ban pron kam kum Cetaphil cleanser lane face wash phila ban pron kam kum Episoft cleanser phila ban pron kam kum minimalist oats extract cleanser mo phila ban pron kam kum kini lada pidon sensitive skin but lada ka skin ka jong phi ka tor khong sha ka ba palat ala de ban ong ya phi phila ban jet kum face wash badon hyaluronic acid ingredients badon ceramide ingredients badon centella acidica ingredients badon oats extract ingredients badon mo kum kini ki jat ingredients badon niacinamide ingredients kum kini te phila ban jet kum kini ki jat in face wash te philaban pron kam yau face wash na dermacoru uto batho 2% niacinamide gentle skin cleanser for sensitive skin te lada don apeng jong phi ba don sensitive skin gum to te philaban jet kum new jai face wash te ngala de phi ban ya thu ya phi ha ka to ga we ga video ka winter moisturizer sunscreen bat ki we mo ha ka to ga we ga video ngan bu ha ka ne ka screen lada phimpat pe ya ka to ka vi lada phimpat de pe ya ka to ka ve ka video ru te sapet ya ka to ka ve ka video mo ngala de ban batai bha kum kino ki chai moisturizer ba phinta te hangne ru ngan mention ni ki ka to ka ne ki moisturizer phila ban ta kum CeraVe moisturizer ngan bu ha ka screen knang ba phin yo i bha bat ka karteng te philaban pron kam kum dot anki moisturizer ru lada ka skin ka jong phi kanom tor khong palat te philaban pron kam te ngan ong shwa ya phi lada ka skin lada ka sne do jong phi ka tor khong sha ka ba palat te nai pron kam yo new dot anki moisturizer te balai pat philaban pron kam kum 5% niacinamide na dermaco moisturizer ru best bha nak banta ba tor khong sne do to te philaban jet kum Cetaphil dam moisturizer ru bun phana preng jong bun phana preng jong phi ba confuse mo yo Cetaphil moisturizer udon ar jai mo udon to way Cetaphil normal to dry sensitive skin uto mo te way pat uto ba tho Cetaphil dam moisturizing cream bun phana preng jong phi ba confuse yo ne ar jai u moisturizer mo te lada pidon tor khong plat ka sne do te padon kam yo ne Cetaphil dam moisturizer te lada ka skin ko jong phi kanom tor khong than gum to te phila ban padon kam kum Cetaphil normal to dry skin gum to for sensitive skin te lada ka skin ko jong phi lada ka sne do jong phi ka tor khong sha ka ba palat gum to te ka ba ha ba phin choose yo ne Cetaphil dam moisturizer mo ukam best une ban yo ne Cetaphil normal to dry skin te phla ban jet yo ne te kum 5% niacinamide na dermacoru best bha ngala de ban persyang ngala de ban pen phi ha ka to ka ve ka video ru sunscreen mo sunscreen pat phla ban jet komuneu haldi and hyaluronic sunscreen na Dr. Shed ngala de ban pen phi ha bun bha kini ki videos chongaru shapang neu sunscreen ngas ngau tanat bha te ngala de ban ong ya phi u haldi sunscreen ru don yau neu hyaluronic acid ingredients na Dr. Shed te philaban pron kam komune philaban pron kam yo sunscreen na Sunscope hydrating sunscreen na Sunscope philaban pron kam kom Lakme 925 fluid sunscreen te oi philaban jet kom kine ki jait ingredients philaban jet kom kine ki jait sunscreen lane kine ki jait cleanser face wash bat serum lada phi don tor khong palat kasne do te kane ka video kala poi shaka bakon te lada pisngau tanat ekane ka video sa like ekane ka video share ekane ka video shaki parlok jompi baru subscribe ekane ka channel jonga te lada phi wan ka sen ka banung kongru ngapreng snga bhalang phi baro shakane ka channel jonga te tangkum ne hi kane ka video lada dangdon dapdeng jompi bam bo bakwa ban klianga ya ki way pat question ru te phila ban klianga po comment section te tangkum ta hi te sakawe ru ngakwa ban ya thu ya phi ba dangdon bun bhanap teng jom phi bom pat nang kum no ban order kini ki products te
check ya ka to ko we ka video jongaru hang to ngala de ban batai phi kumno ba pin order kini ki products na ka link banga bu hap tengan ad ka ka products baru ka ka video ha po ka description box kanang ba pin yo i bhai kini ki products ya ka kerteng jong kini ki products ya ka price jong kini ki products na marba lada pi klik ha kane no ha lada pi klik ha kane ka screen te pin sayo i mo ya ka door jong kini ki products ya kini ki face wash ki moisturizer but sunscreen te check ba te sa order na kane ka link nang ba kan yarap ya ka channel jongaru te tanga kubleshi bon na people por one page ya kane ka video jonga bye bye take care and stay safe love you all